Kublai pi baru kini gilong ki kubor bam ta kesngi. Ka junior trailang hapneng ki bor ka traffic bat ke Samla Pule jong ka Mahatma Gandhi University MGU kala wanra ka jingpen inuk sa ba bha ka rukam penbiang ya ka jingya denti pat ba hasor shilong. Ki Samla Pule na ki kadan ba pher kila Shim Bynta ha ka jing pelong jingi hikai ba jing bitar pat ba halor ka traffic awareness and management campaign kabla long menta kesngi. Hagani ka jingelang ki Samla Pule kila ai jingero ya ki Pulit traffic ki batrai shisngi shimit ban penne ya ka jingko jingpenben ha ki surok padba. Nalor kata kila ai jingerap ban pin perkhat padba halor ka jingdon kam ban bot renti ya ki kendon ka lenti padba kumba kalong ka jingkirki ka jingkhang ban wanra jingstang kamen bat ka jingbam dei ban pin khen ya ki simbot red light. Uwe na ki Pulit traffic uang bagani ka jinge trailang kalong kum kalat ban hikai ya ki Samla Pule shapang ka jing shampang ha ka imlang salang khamtam ha ka jing Pyniaid padba ki Samla ki dei ka jing kermen jong ka pateng ka banwan ka jing tip jong ki shapang ka traffic kan yarap bha ban pinbha ya ka jinglong ka sor onda ki lalong ki nong bala ha ki Bynta ba pher laong utei uhe Pulit. Ki Samla Pule jong ka MGU ru ki penpau ba ka jingtip ka ba ki yo lingba ka ni ka program kan yarap ha ka jinglong nong kit kli jong ki ha ki Bynta pat ba khamtam ha ka jingpene ya ka road safety culture hapo ka jilla. Kani ka di ka sin ka baningkong ba ka MGU kalaya trailang ha ka jingpelong jing hikai ba jing ai jingtip shaki pat ba ha ka ba ya day ba ka traffic management ba ka jingkular ka long ba ka nang don shu ki program kum kini hagis ngi ki banwan. Slow junga dai tong junga kathalai kini ki classmate jungi ru ki senior jungi ru di snow yila yo jingmenta shibun abangi wan banle e kane ka practical traffic rules but nila yo ru ya ka theory na ki sir ki dala untip ini la tip ini te ya kane ngakwa ban artikel shibun ya kan no police bakila ailat yangi banle e kane ka traffic rules. Kaban kau hi sungai ai ka cikulai ya ka riboi polisi barok kuai khantam ya ka traffic branch ka jing yo nong ka jongi ka bangi wan ta si ka de ka ba nitip ya ki rule ki ai enta ya ki section ki bakar abi de bat ki traffic te ni kong kena pule nagliang jong ka law department ni layo sibun ba ki jing yo nong khatam abi dei bat ki rule bat ka regulation abi dei kumno bagi nya kali kumno bagi penkam anta pasakoi ba kum hakine kisi ni lei ba nagaliang jong ka riboi police department hi kalami sekhaman banle ya ka Mahatma na Bynta kinolek nongwan tuju ya ki pat ba nong sung hi borokoi.